Bunsin kajia haga jikim jengi kum kibru ngidon ya ka jumut ngidon ya ka jintmu bangin le kalak bandai ka sngi kalak bandai ka tayu kalak bandai ka benai kalak bandai ka snem bat lada kata ka aka kam jia kam urlong kat bakum ka jumut kat bakum ka jintmu jengi kat kum ka plan jengi kum ta ngiduk jikirman no ban le ya kata kam Hendra ka aka ba kong santam haga jikim jengi kalong bangi klet ka aka bang ngimde ban le Dakum ta hakani ke video jangan mereka singan IP ya ki santali ki ki bang ngimde banle haka jingim jingi kini ki jinglong ki barit ba ki ba ngile haka jingim jingi man laga singi haka sen ke banangkong marsin ki nak jinthia jingi ni sedang banle ya ni kam kumta ladangi la ban kier ya kini ki santali ki jinglong shisha ngan ongi pi baka jingim jimpi kan long ka jingim ka balong productive ka jingim ka baseso Tungsta urap waldo immersion uong ba kapor ka ba nangkong jong ka ski jongi kalong kapor ka ba kodor tam ka jigim jongi kumta ladangin mes ya kapor step la bandon ka chance ba ka ski jongi baro ka we kan salong ka ski ka balenoi ngana ongi pi ba lada kata ka genta ka ba nangkong jong ka ski jongi kan long kat bakum ka jing thumu kan long kat bakum ka jing penya jongi ngan ong pi ba kesngi jupi baro kawe kan long kesngi ke basaiso Henry lada kata ka kenta ke banangkong jong kesngi jongi kam long kat bakum ke jintmu kam long kat bakum ke jimpen baik ke jimpen ya jongi kesngi jongi baro kawe kan long kesngi ke ba failure kam long kesngi ke basaiso bonusin haga kesngi haga pot bangi tiap menit ni jubu lupa ya ka alam kalak bandi saushting kalak mandi san baje bangin kitia la syai mestem Henry hakapor ba kata ka alam jongi keriu bun sengile kemnu ni press ya usnur button and as a result of which ni postpone no ya kata ka por ban kitia ngan ong pi ngimde ban lekomta namar ladangi lekomta kata ka por ka ba kong santam jong ka jigim jingi kapur ka khlimat ka banangkong jong ka jigim jingi ina fail bar kumne lada kumne shukumne kan ya beteng man la kasngi ngan ong pi baka jigim jingi kanang hiar kat ba nang mi kasi por kumta ngan ong pi ba ka benta ka ba kong santam jong ka jigim jongi kalong ba ni dei ban khithia hakata ka por ka ba ngila fix ngila plan nagamta ban khithia ngatara barot na jungi ibu ya kata kap alam hakapor bangithia deginde Henry hakapor ba ka alam kapa ni press ya usnur boton kumta lada ka step jungi kan long ka basaiso ka sngi jungi barok kawe kan long ka basaiso but lada ka sngi jungi barok kawe kan long ka basaiso ka tayo jungi barok kawe kan long ka basaiso markumne shikumne lada ngiyaile ya ka ju ka kam ka ba penlong ngi mangin long kibru ka job ngan ongi pi pa ka jingim jangi kan long ka jingim ka ba job ka jingim ka ba seiso ni laban achieve ya kata ka ka bangin atmu ha ka jingim ka jangi kan mau ya kani ba lada ngi dan ya kata ka jinglong ban press ya snooze button man la sngi jongi kala fail lupa kapan pau ba ngila fail lupa ha ka jingim ka jangi kumta ka ka ba kong santam yang imbangin le hakapor men step kalong bangim de men press ya usnus button habaka alam jongi kapa habaka alam jong keriu ni de men ki instantly hakato kapor ka ba nila bo ya ka alam bangin kithia hot initially haka jingstang fin shem fin kendu ya ka jing ban kithia hakata kapor ka ba phila bo ka ba phila thmu ba fin ki Henry lada fin program ya ka jimur ka jimper ka champi hakata ka rukom ba ka por ba phithia unmet phi prioritize ya ka por ba fin kithia ngan IP ya ka vegan nuksa shibu menta fitan kam ban le jingle but ka don kam ya phi ba fin kithia ha ka por lai baje lani lai steng lada film kithia hakata ka por pinsa shae but hakapor ba phithia memit phila ong lupa ya kata ka subconscious mind jong jimut ka jimper khat jong phi balla sham step ngan khithia hakapor lai baji lani hakapor lai steng thik but hatang ni bu ro ya ka alam Henry fitip jiayu bonusin ngila kendit lupa haswa bakata ka alam kan ru namar ngila penrung lupa hapo jong ka subconscious mind jong ka jimut ka jimper khat jong ba kata ka program ka bangan salit lani kata ka jaka ka bangan salit
kalong ka baton kam nga prioritize ka hapo jong ka jimur ka jimperkhat janga kumta fi khithia hakapor hashwa baphi bo ya ka alam baphin khithia kumta nga ajimut ipi to prioritize ya kapor khithia to shim ya kum ka wei na ki benta ka ba constant tam haka jigim ka jongphi lada fi prioritize ya kapor khithia kumta fen long ki bru ki ba job haka ganta ka ba nangkong jong ka sngi ka jongphi mar kumne ka sngi jongphi ba ro ka wei kan long ka sngi ka ba job a successful day ka banta ka ba ar la pen long ya ka wei ka research halor jongki shipho hajar mut ki khanna bat la shim ya kata ka sample bat la ngau tho ba kumba phra pho ar person naki khanna habden jong karta khat sau hado ar pho sau snam karta ki ba pendon kam ya ka phone jong ki marasin khi naka jinthia jong ki kala bandai ba ki check ya ki message hapo jong ka whatsapp hapo jong ki wepat ki social media pi bonsen hapo jong ka social media ki pen i yangi ya ki success story nim ju yo i ya kita ki failure story but as a result of which bonusin ni pet ya ka jim jong kita ki bru ki ba job nim ju khmi ya ka jim jong ki bru ki ba ram but hak ba khaddo nim ju learn ya ka lesson naman na ki bru ki ba job bonusin yo ya ka motivation henre na ki bru ki ba ram bonusin ni yo ya ka lesson kumta larangi pet than ya ka story jong ki bru ki ba job ki bru ki ba success ha ka jim jong ki bonsin yo tang ka motivation henre ka motivation kalong kata ka ka banet tang shikpor ka banet tang shipor teng shisngi arsngi leni tang shiganta arganta ka ne kata ka motivation ka jing ai men se oi kat bangin ang kan mau ya ka to ka jing kren jong ki kat bangin ang kan mau ya ka to ka story jong ki kadang ne hapo jong ka jimut ka jimper kha jong henre enda la khamslam endang ina klet ya kata ka story jong ki ni klet no ya kata ka motivation ka ja no kata ka ding ka bashir hem hapo jong ka mensim hapo ka jong ka jimut ka jipper khat jong shepang jong ka no ka goal ka bangi achieve ha ka jing jong henry larangi pek pat ya ki failure story ya ka story jong ki bru ki baram bonusen ni yo ya ka jing snang ba kane nim de banle kumta nga nong pi parop ejinga what you done ya kata ka jinglong ban scroll ya ki phone jupi ha ka por mas step bonusen haden bangila khithia haden bangila snore ya ka phone jungi ni shimpat saya ka phone jungi hashwa bangin khithia ni shimbyang ya ka phone jungi ni check ya ka message ha po jong ka whatsapp ni check ya ka message ha po jong ka facebook but hakwi pat ki social media platform habang ya check kumta ni end up akaban scroll ya ke phone jungi but hateng ya scroll ya kita ki reels ki beton hapo jong ki social media ka way ke reel ar posakan ka way ke reel like posakan mar kumta ter teng da ki spa tri ki reels ni consume ha ka jumut ke jimber kha jungi tang ha ka por man step fi hang ne kam de shi spa tli ki reels henry shi spa tli kita ki emotion ki barung hapo jong ka jimut ke jing perkhat ke jongi fitip ngaru menshwa ngaton ya kata ka jinglong ban scroll ya ka phone jonga mar sen khi na chin thia jonga teng ngathia da peken teng ngapet ya ki phone teng chikanta arkanta teng shibele shabar shibele toilet haka por banga shongkai haka por banga shong hang tu ngapon kam ya ka phone bar nga scroll ya kita ki reels hapo jong ka social media ka khata ya ka jimut ka jimper khajang hoj haka tu ka por kam don ken kita ka jingta henry and in the long term but katon ka jing ta ka bakrau bha ya ka jigim janga ngasngau thu pa kanang ring ya ka jigim janga shaka jingjot namar kata nga ongipi ni dei ban penduk no shisendon ya ka ne ka jinglang ban scroll ya ka phone jingi khamtam hakapor men step ka banta ka balai ka jing di sha leni ka jing di coffee bonsen ha ka jigim jingi kum ki beru ni don le kata ka jinglong marsin khi ka jing thia jingi ni shim lupa ya ka sha leni ya ka coffee hendrek anong pi nim de ban le kumta ka banang kong ka bang inde ban le ha ka por step ba marsin khi na jing thia jingi hadin bang le ban ship net hadin bang le ban batha ya ki khamat jingi ka banta ka banang kong ka bang inde ban le ka long ni de ban di shwa ya ko ka ke de ban siang try hapo jong ka kapo jingi namar bonsin ha kapor bangi kithia mestep kamet jungi katar khong namar baro shimet kamet jungi katre kamban le yakwi pat ki kam ki jongka and as a result of which kamet jungi ka dehydrated but ngili penje khambun ha kapor mestep kataru kala banlong ka wene ki daw ka ba panlong ya kamet jungi bakan long ka batar khong
kumta kalong kabatan kam yangi bangin le bah kapor bangi kithia merstep ngim de shwa bandi yakasha leni yaka coffee ngi de shwa banstang dako kabanta kabasau kade ka jingkerke pun sina ka jik imjengi kum kiberu ni dan lupa yakata ka jingtmu ni dan lupa kata ka plan pa mentaga singal le shata mentaga sing ngale shata Henry nakidaw ki bom lakir nakidaw jong ke jingbon kam ngim laban poi syakata ka jaka ka bangit huban poi hakapor ka babiang bonusen Islam but namar Islam ni kerki rush hours of the morning but ngim laban poi kloi syakata ka jaka ka bangilat humuan poi namar kata ngong phiba phide ban pungkre lupa sya ka jaka ka ba philej hakaji enjeng phide ban poi lupa hashwa jong kapor namar da ka balik kumni lada ka de ka meeting lada ka de ka school lane ka la bande ka eka jaka ka ba philej ka la ro bande ka exam fide ban poi hashwa jong kapor namar lada fislam fin kerke bat lada fikirke ka sngi jimpi kamla ban long ka sngi ka bagi khot ka productive day kumta develop ya kata ka jinglong ban pendep kam kloi mister ban poi kloi sya kata ka jaka ka ba philej tamu ban poi always be in time Engta kebenta ke basan bat kebenta ke bakong santam pi hak ka jingim jengi kum kiberu marsin ki na ka jing thia jengi ni don ni kata ka jinglong ban pechwa yaki khubor jia ayu hakani ka rijengi jia ayu hakani ka perthai paro kowe bat kumba fitip bunsin ki kot khubor bunsin ki news ki ayangi ya kita ki negative news ko khubor jong ka jinge show ko khubor jong ka jinge pher jing me hapring jong ko wei ka jat benru mat ko wei pat ka jat benru lane ha ko wei pat ka liang ni laban ong ba ka de ka complain bunsin ha ka jing im jingi ladang ni thep lupa da kita ki jing complain da kita ki khubor ki ba sniu ki ba jia kaleng saudong jong ka perthai ni ru ni don ni kata ka jinglong ban complain ni komplain ya ka sarkar ni komplain ya ka snong ni komplain ya ka ri ka jat benru jong ni komplain ya ki briu kumta ngiru in develop ya kata jinglong ban komplain ya ka jing jingi ngimla syu ban sngongu ya ka ka bangidon Henry ngi ya komplain ya ka ka bangimdon ha ka jing jingi empat ha ka bakhado lada ngimdon ya kata jinglong ban sngongu lada ngidon ya kata jinglong tang ban komplain kala ban pensniu ya ka jing jingi nama kata ngong pi wadu sedang ya ka sngi jongpi da ka bapik ya ki khubor kini kilong ki santali ki jinglong ki bangi de ban kiar naka jing jingi khamtam hakapor menstep lada fisngo bakane ka video janga mata kasi ka add aa ka value ya ka jing jumpi wanam klet ban share ka shaki perlo jumpi kanang ba makiru ki laban yo ya ka ju ka jingker khu ka ba phila yo lengba jumpi ni ka video janga mata kasi ngin sekendo pi hakibi bat ki video tada hadu por bye bye stay safe